khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Te khyndiat na ka liang ka jong ngi, ngi shu kwah ban pynpaw mynne mynstep ngi ïoh ka shithi na ka liang jong ka sorkar ha kaba ka government ka la khot ïa kane ka meeting. Ngan tharai phi long aware, la tip ba ka government ka la constitute ïa katu ka committee ka ban peit halor ka roster system. Haba dei ba kane ka jingpyntreikam ïa ka roster hapoh ka jylla ka jong ngi. Te ki la phah ïa ka shithi, ngi dang receive mynne hi mynstep ha ka por kumba 11 baje, 11 shiteng ei, ngi ïoh ïa kane ka shithi. Ïa kaba ki la khot ïa i Bah Ardent, namar nga tharai phi la ïohi ki la buh, ki la kynthup ïa i kum uwei na ki member jong katu ka committee, ka roster committee ban discuss mynta ka sngi. Te ki la ïa buh ba kan long ha ka por 4 baje. Kata dei kaba nga shu kwah ban update haba ngi ïoh ka shithi na ka liang jong ka government. Hynrei namar ha katu sngi ki la shu kynthup ïa ka kyrteng ka jong i Bah Ardent hapoh katu ka committee. Na ka liang jong ka party ki la shong, la ïa pyrkhat bad mynshuwa hi ha ka jingshisha ngi la pynkhreh ïa kane ka shithi bad ngi la phah sha ka government da kaba i Bah Ardent i la kyntait war bad i don bynta bad kane ka committee. Namar na ka liang jong ka Voice of the People Party hi, ka stand ka jong ngi naduh ka sien kaba nyngkong, mo, ngi ong ngim treh ban ïakren haba ïadei bad ka roster system. Namar balei? Namar kane ka roster system kaba mynta hi dang pynshong nongrim ha kata ka reservation policy kaba mynshuwa, kaba noh shiliang, mo. Dei namar kata daw na ka liang ka jong ngi ngi ong im treh ban ïadon bynta bad kane ka committee. Te ha ka jingshisha ngi la dei ban phah mynsngi Thohdieng, ngi la ba kin tip, mo, haba ïadei bad kane ka development khyndiat kaba don. Kane ka shithi ba phi ïoh mynta ka sngi ka dei kajuh ka shithi ba ïoh teng shuwa? Ka shithi kaba ngi ïoh nyngkong duh, lada phi kynmaw ka dei katu ka all party meeting. Dei, kumba nga la ong ngan ym ban, ka dei katu. Hynrei mynne pat ka dei halor katu ka jingkynthup ka jong i Bah Ardent ba in don ha katu ka committee, kum uwei na ki member ha katu ka committee kaban ïakren halor ka roster system. La 150 kynta ei mynta ka la neh ïa ka hunger strike jong i Bah Ardent. Kaei ka rai na ka VPP pat nangne shakhmat? Em, ngi kumba ngi la na ka liang jong ka party, mo, kane dei ka next step kaba ngi shim hadien ba ngi la ïaid, mo, don kiwei pat ki step kiba na khmat ngi la dep ban ïaid. Kane dei ka next step ba ngi ïaid da kane ka hunger strike indefinitely, mo. Te ngin dang stick ïa kane hi na ka liang jong ka party bad ngin dang continue. Te hynrei kaba sngewsih kumba ong ruh mynne na ka liang jong ka government, mo, ka long kumne haduh mynta kam pat pynpaw ïa kata ka willingness jong ka ban khot ïa ngi ban ïakren halor ka reservation policy. Halor ka jingbym kren ïa ki 31 ngut ki MLA Khasi, kumba phi don ban ong? Ki na ka liang ka jong ngi ngan ong ïa u, mo. Na ka liang ka jong ngi kum ka party bad na ka liang ka jong ngi khamtam saw ngut ki MLA, ngi tip ba kane ka dei ka issue kaba ktah bha ïa ki khun samla ka jong ngi, la ka long kiba wad kam wad jam lane ha ki jingpule kiba pher kiba pher. Ktah ïa ki, bad dei namar kata daw ngi la leit sha u paidbah ruh halor kane ka issue. Kawei na ka election manifesto ka jong ngi, shibun ki mat ngi la buh hapoh ka election manifesto ka jong ngi, dei kawei na kita ka dei kane. Ba ngi la ong ha kato ka por, la ïaid sha u paidbah, ngi ong ba lada u paidbah u pynkup ïa ngi ka bor, ngin review ïa kane ka reservation policy, mo. Te hynrei kumba phi i na ka liang ka jong ngi, U Blei u ai ngi saw ngut ki MLA. Hynrei wat la katta ruh ngi ong ngin ym sngap. Hynrei ngi la kren, ngi la pyrshang ban rah hapoh assembly. Kumba phi i ngim shym la ïoh lad, mo. Nangta pat de ngi la pyrshang ban phah ïa ka shithi ban ong ba to convene ïa ka special session ban ïa discuss kyrpang, ban ïa pyrkhat, ban ïa myrjmut, ban ïa tai halor ka reservation policy. Hynrei wat kata ruh na ka liang jong ka government ka long kumne, kam leh ei ei ruh em. Hynrei dei namar kata daw ngi sa poi haduh kane ka stage kaba mynta. Kumba ong ma phi ïa kita kiwei pat ki MLA 31 ngut, mo. Ka shong u paidbah, mo. U paidbah u donkam ban kylli jingkylli kein ïa ki. Ngim kylli lei ïa u ma ngi. Ngi pyndep, mo. Kaei ka jingeh kaba u paidbah u mad, dei, ngi ïohi, ngi sngew. Ïa kane ki leit sha u paidbah halor kane hi. Ma ki ruh ki ong ngin review ïa ka reservation policy. Hynrei haduh mynta pat kaba sngewsih ka long ba na ka liang jong ki ym pat don mano mano ban wan shakhmat ban ong to, mo, ngin ïatrei lang ban pynurlong ïa kane ka mat. Hi kaba nga i na ka liang ka jong nga, mo, Hei kiwei kiwei ki long ïatylli kiwei pat ki jaitbynriew. Haba poi hi ka mat ka issue jong ka jaitbynriew ki ïatylli. Hynrei kaba sngewsih pat na ka liang ka jong ngi pat, kita kiwei pat, hei ba ki kren lang pat da ka sur jong kiwei. Mo, te kata ka jingkylli hi, ngong, ka shong ha u paidbah, nga te ka ïeh ba ïa u paidbah. Namar u paidbah uba pynshong ïa ki ban kren na bynta ka jingeh ka jong u paidbah, te ka shong ha u paidbah. Mo, u paidbah u donkam ban kylli jingkylli ïa kita kiba mihkhmat ban kren na ka bynta jong ki ha ka ïing dorbar thaw aiñ. Ka shong ha u paidbah kata. Na ka liang ka jong ngi ngi la pyndep ïa ka kamram. Mo, bad ngi kwah hi ruh ba kane kaba ngi shim kan ym kut noh shiteng lynti, ba ngin da poi haduh ka thong ban ïoh ka jingjop.